Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kubli pi baro ang piang subhay pi shiki Khubor kimat. Ningkong nishap inya phashwa shiki Khubor na Kylleng kibenta chong ka Jylla. Ka dorbar chong ka shnong lapangam. Kabalalong haka step chong ka arp kundai Tarik Ïaïong arasak punriu. Kala aipor ya ka Sarkar Meghalaya hadu ka laipo Tarik Ïaïong arasak punriu. Pan bekrat yaki pulit Assam kiba shong tem bean hau luom penthor ubarang hap hapo uput usam jong ka dorbar shnong lapangam. Hendrei lum kumta ka dorbar shnong kala rai bentur patba shasketarian. Angur kibriu kibala tip kerteng kum u biang dor lang lingdo nonglan but morning star lingdo rengan na West Khasi Hills kila syakem hakipulit jongka anti-narcotic task force hadin baglathit yo drugs na Shillong dagaba penankam dakaway katuk-tuk arshaka kabadon yo number AS iwe Rio D Rio R sound Rio. Uba dispersing rani ubade uwe ni kinawat RTI ulapun pau ya ka jingnengo halor ka jingsha khot hajir ha ka deputy commissioner ka East Khasi Hills district wat hadin ba public information officer Shimla ai satya ya ka jubab RTI wat hadien barapin slam hadu sau banai kanthi halor ka jingkali shaphang ka jaka kabadon hagathan apashilong kata nadu badon ka Bormanik College shaneng terter uba dispersing rani ubade uwe ni kinong wat RTI haka apasan Tarik Ïaïong ajapun riu lami shakmat ban penshai halor ka jubab RTI balayo na ka office superintendent of police halor ka jingsha sho ban jingsha berngem unongnya kali sumu sora balatip kerteng kum uba chance kembolang lightbien kabla ja haril bong point haka arpunyo Tarik luber ajapun riu baka day ka jingsay shwa jong uni unongnya kali sumu daka wheel range kabala pelong ya uwe pan ubala keno balik don bor ban peni da ka pistol armur kisamla ki basong da ka wi ka thuk la du e yala ka jong jing em ka jong ki hadien ba ka thuk ka ba ki shong kala lit tenra nadien ya ka wi ka trok hasurok ba national highway hakat sanmer ribhoi district kabadon yo number ML iwe a iwe lai ndru nyo balanya daw prakash paude na lum dong ring sning kumba julong manlaw snem mentau snem ru kashnong maukliao kemrang kashnong ka bahab ha ka hima sora kala yo ban pelong ya ka shat suk musim ka bashi sin snem ka shat suk musim mentau snem kala long ha ka arpasan Tarik Ïaïong ajapun riu ha ka ba u menteri katnat barikor bat lariti lani arts and culture ubasan borshulai ulalong kumukong san Kinoyalam ke FKGGP berdua circle pelalam keman da u vice president uba Miki Lendem hak arpinyau Tarik Ïaïong ajapun riu kilahir kenra ya ka tapadar gas agency ya ka bala penyat samtendong cylinder gas bian da we ubar Jylla naga Jylla Assam hagashnong berdua kashnong kabarang hap hapo upur sam jong ka Ribhoi district ka jingtua jong ka surok lightning kon langkerdem kala pinsok sat shisha yaki patba jong ka than riwar mi ngi haga ba mentale kini ka surong kala khang la kumba shita yaw ai but kampat ilong hiru yaki patba bakin ya nanti na kini ka surong namarka jingai khlem ki mau khamtam haki benta jong ka mauli ki patba nong shong shnong jong ki artli ki dorbar shnong kata ka shnong huroi but ka shnong lahalet ki bahab hapo ka ilaka rumbai East Jante Hills district kila rai ban pensange shwai kinu ki jingle sorjamin ha ka baya day bar ka jingshna ya ka surok high speed corridor kat ba ka Jante Hills Autonomous District Council kampat pendap ya ka jingbishar halor ka jing ithu ya ka dong pershin kum ka shnong ka batmai ka senrat kongwasan chermang ka de ka weni kirat ka bapelong ningkong ya ka le yam be ding klam hari luom jantia bat ha ka arpun riu Tarik Ïaïong ajapun riu lapun kut no ya ka le nyam be ding klam ba shisin shisnem hapadeng ka jing ipi ka lumpung jinga le ka cricket ka bala tip kum ka third invitation cricket tournament ajapun riu bala pelong da ka UDP youth wing nong halam unit kala poi shaka bakut bat ha ka jinga final ka rainbow warrior nong halam cricket team kala yo ra ya ka nam la do hadien ba kala la ban peliam no ya ka Rajapara cricket team da sanran hakamit jong ka arpusan Tarik Ïaïong ajapun riu nadu ka Porsche Pobaji ki pulit kelas sedang ban kenra napang ki kali ki bayat haki benta ba per jong kanong ba Shillong
bakani ka jingkhanra kala bateng hadu ka porshi bejim stem kani ka jingkhanra ka dei hadian ba ki pulit layo jing ujor na kiriu pat ba ha ka por mien ka jurbha ka jingnya kali khlem akor bat kumju ru ki arshaka barkani ka bu jingma ya ki wei pat ki bayat ka jingdon kam ka jongki benta pa ne phashi Khubor na Kylleng ki benta jongkari daki hajar ngut ki pat ba ki lay lumlang hanong ba gangtong hakikenta ba umenturang ba do kari Narendra Modi ulapoi ha ka jingalang penha perda ya ka jingra khedap sanpho snem ka jingyo Jylla bapura ka Sikkim haba jubab ya ka jingkno jong ka menturang ba ka West Bengal ka Mamata Banerjee ba ka BJP ka wanra ya ki nongkrshan ba shusiu pisa na bar ka Jylla menpen I ya ka jingbun pa ha ka jingalang pat ba Menteri Katnat Kampo Ïaïong ka Sarkar Pedeng Amit Shah ha ka singin kong ula kentai war ya kini ki jingkno Menteri Rang Ba do kari Narendra Modi ha ka singin kong ula ong ba udon ka jingshania ba ka Bharatiya Janata Party kan yo ya ka jingjob ha ka election sha ka yeng darbar thawan jong ka West Bengal da ka ba penpau ba ka de ka nusip jong u ban shakri ya ki pat ba jong ka ni Jylla ha ka ni kenti Ka Election Commission of India ha ka singin kong kala batha iki pulit jong ka West Bengal ba ki dei ban buddian bat ke mardor ya baro ki barankti ha ka jang kan at ka balaja ha pedeng ki nongkrshan ka Trinamool Congress bat ka BJP ha ka miets ni ublai ha jagat dal ha North 24 Parganas District ha ka ba bun ngut ki briu klam saw Kinong tre jong ka Rajasthan Assembly kila her serngiu tang shu yo pedang sakawei pat ka jingberngem Pyrthei bom lingba ka email ha ka singin kong Ki pulit ki balayo jingtip halo kani kila lej ban pinkin ria mardor ya kinong trei na kani kaslan terikam. Menteri ka Sarkar Pedeng Kiran Rijiju ha ka singin kong laptiang sangobha ya ki riungut ki MP ka Rajya Sabha ka Aam Aadmi Party ki bala lej ban penyeso sya ka Bharatiya Janata Party da ka ba ajing ro ki namar ba kim jupanan kam ya ktien man ben lani ban pen I ya ka jinglong klem akor hapo ka ying darbar. Kinoyalam bar kinong tre jong ka Aam Aadmi Party kila pelong da ka jingaki shabar ka yengsa jong MP ka Rajya Sabha uragap chadda hanong ba Mumbai. Ki pulit kelawan poi ha kini jaka kila kawut lathi bar raru ya kinongyalam shathanan nalor ka register case persha ya ki prangon kinong krishan. Menteri Katnat Yadari ka Sarkar Pedeng Rajnath Singh unsalit yashim benta ha ka jingalang jong ki Menteri Katnat Yadari jong ka Shanghai Cooperation Organization ka Bansalong ha Bishkek ha Kyrgyzstan la shai ka sibaar. Kawai ka bos pala penya ya ki kunhun shimen kala Kemding ha Medak District jong Jylla Telangana ha ka steps hineng kong. Ha ka ni ka jingja am shimla don kanu ka jingja ka basngosi la ong ki bor sarkar. Kani ka bos ka bami na Medan banlet sa Hyderabad kala Kemding Kinsan anda kala poi ha surok ba National Highway 44 hajan Masaipan ha Medak District ha ka porkum ba saw bajim step la ong ki pulen. Kini par kilong Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei. Menteri Katnat Kambari jong ka Iran Abbas Araghchi la poi hanong ba St. Petersburg jong ka Russia ha ka singin kong na ka benta banyak keren bat President Vladimir Putin la ong ki Khubor jong ka ri ha ka singin kong. Ka Iran kalawan ra ya ka jingterwa ka batmai sya ka America ban plebyang ya ka duriaw ba Strait of Hormuz bat ban pinkut no ya ka thma kat ba kadang penken ria no ya ka jekren nuclear la ong ka Khubor ka bakdaw yo he officer jong ka United States but na ki artli ki thmei Khubor ki batikna ka pongyang kala pli yo mot sa jingkan mau ya ki shipai jong ka North Korea ki bala yap ha ka thma persha ya ka Ukraine unayalam jong ka North Korea Kim Jong Un wala banjur ya ka jingdon kam ban pinklan ya ka jingade ha pedeng ka pongyang bat ka Moscow Menteri Rang Ba do jong ka Israel Benjamin Netanyahu ha ka singi ublay lo ong ba ka Israel kanya khun na ka bentaban penyo ya ka hok jong ki Kristan ha barok ka way ka Middle East lingba ka video message ka bala pelait ta ka Prime Minister's office ka White House Correspondents Association kala yaro ikibot pulit ki bashim kya mador hadin bakladon ka jingsan rai kuli na ki tang suloi ha ka jaka ya bam jamiet ka bajulong manlaw snem Kaseng kala ong ba ka jingstat trekam jong ki bor pulen kala pentikna ya ka jingsnga jong President ka Donald Trump ki he officer bat de ki hajar ngut ki nong shim benta ha ka jingalang President jong ka United States Donald Trump la khot ban pelong biang ya ka jing khawai mi jong ki nong thok Khubor ka White House habot live hosni da ka ba banjur ba amde ban ailat yu briu ba bit ban penthut ya ka jingalang ha ka ba ya de bat ka jinglai lu jong ki nong thok Khubor Urunar uba laking atyar da ka suloi
balarung bean haga jingalang bam jamit jongki nong tho Khubor ha White House ulapin bena ya ki khot jong ka sarkar Donald Trump kum ki so pedung haga jing tho balapha katu kat ni minute shwa banja ka jing thombor ki nong tokit jong ka sarkar pedeng kala pelong ya ka jing tokit ka babania bha ya ubrio bran kiti ban siat kuli haga jingalang bam jamit jongki nong tho Khubor ha White House ki bor sarkar kila pelong ya ka jing token ya ka lek kawan ka jing kran ha ka social media ka jing tho bat ki wei kilan ki bala ban yo ya ki sakhi bari sabut ki babiang haba penrem ya ka jing siat kuli ha ka jing alang bam jamit jong ki nong tho Khubor ha White House ki nong yalam ka Pyrthei kila nyau ya ka di ka jing sha thombor ha kitna trekam jong ka sin shar pai ba da ka bekentu ban khanglat ya ka jing kan at ha ka san hima sima President Jong ka US Donald Trump ha ka sngi ublay ulasin ya ubrio ubadan kiti ha ka jing siat kuli ha ka jing khawai miet Jong ka White House Correspondents Association kum ubrio ubadan ya ka jing kata kli TikTok lang Khubor ha ki mat mentasi kable